Ka NBYF Pynursla Block, hynnin ka sngi ka 4 tarik bnai ba 8 2026, ki la hiar ha ryngkat ki nongïalam ban ïakynduh ïa ki nongshong shnong bad ïa ki nongkitkam shnong jong ka shnong Lyngkhong, hadien ba la bun bun snem ki la shem jingeh ha kaba ïadei bad ka jingwan poi ka border fencing ha katei ka shnong jong ki. Lada ka jingker sainar shiah lane kata ka border fencing kan treikam beit katkum ba la thew ba la woh kumba ka long mynta, baroh khoit ka shnong Lyngkhong kan hap shapoh kut jong ka fencing, lait noh tang kawei ka skul bad kawei ka ïing briew. Hadien ba la dep ban jurip ïa ki bynta jong ka shnong ka thaw, baroh hadien ba la ïoh ban ïashong pyrkhat bad ki nongïalam shnong jong ka shnong Lyngkhong, ka NBYF ka la shim da kawei ka rai ban phah da ka memorandum sha ka sorkar jylla ba la kumno kumno kan leh shitom ban thaw ki lad ki lynti ban pynstet bad ban pynurlong ïa ka jingdonkam jong ki paidbah jong ka shnong Lyngkhong. Te na ka liang ma i em ka jingthungsnei bad em ka jingktah mynsiem kaba hadien kita kita kaba la ïa u shu shong ka lynti. Namar la hu i dei ki para doh ki para snam, ki para thaiñ, para ba ïa im ïa trei ïa kta ïa ba jong ka thaiñ liwan ni. Te em ka jingthungsnei hadien kita kita ha kaba ïa shim i da kawei ka rai ba la nam nam bun ïa hiar, bun ïoh bun ïa kyndit markhmat ïa phi ki nongïalam shnong bad kat ki paidbah jong kane ka shnong. Ha kano ka long kaei ka jingangnud na ka liang jong ka shnong. Mar long thik mo na ka liang jong ngi ïa ban ai mynsiem. Mar ban sukut tang ka ai mynsiem te long thik ma long jingmut hi ruh. Long em kam ban long ni ba em ha ka bor long ha ka government long ban lah ban wad ki lad ki lynti. Te long lada na ka liang jong phi kiei ki jingangnud na ka liang jong phi. Long at least long lada pynru lang phi hapdeng jong ngi long ban lah ban ïoh ban ïa pyrkhat lang na ka liang jong ngi. Kaei ka kamram ka jong ngi pat ban thoh sha ka government. Long lada dei sha u CM lane dei sha u Deputy CM, ban thoh ha ka ban pressure lane ban ka step. Na ka liang ma ngi ka shnong, na ka liang ka jingïa ma phi, u kmen ne kata kata, ka jingshngaiñ. Te na ka liang hi, na ka liang ka demand ma ngi, na ka liang ka shnong, u dei na ka liang ma shnong, na ka liang ka nongshong shnong baroh, na ka liang ka sorkar la bih ba lada la kan ker na zero line. Te ka jing wi hun ni. Hynrei lada ka sorkar ker ka na 150 meter, ka shnong min long ka sharum. Te na kata ka daw ïa hun ni kum i ki nongshong shnong. Te na ka liang wi ki nongshong shnong baroh la rai ba ka sorkar lada ym lah ka zero line, yn thaw kane ka lad da kumwei pat. Kata hi ka lad baroh kaba wi la rai hi ba yn thaw ka da ki shnong thymmai lane da kine ki ïing ki sem kiba la em min long lang beit ha ki shi jaka ba ïoh ka jaka kaba long kaba lah ba thaw shnong kaba thymmai kaba shong shngaiñ na i ki nongshong shnong. Dei na ka liang i ki nongshong shnong kwah dei tang kata namar ba la ïakren i na ka por sha ka por na zero line ym lah lane la long kumba hynñiew snem. tam ka jingpynsangeh ïa ka fencing. Hynrei kyntien kaba ïa phi la long ka ha kine ki dang dep ïa ki dang ïa biang kine fencing ban trei ha ki bnai ba 5 ha ki 4 tarik, 5 tarik. Te dei na kata ka daw, te na kata ka daw baroh ki nongshong shnong la ïathuh kiba na ka por sha ka por ngi shu ïa pan ïa zero line, ngi urlong ka, nym jingmyntoi. Kano pat ka jingangnud ngi dei kata kawei kaba angnud ïa ba ka sorkar thaw noh kata ka lad ngi, thaw noh kata ka shnong kaba thymmai, kumba ju long pynbiang pynkop kane kata ka dur ki jingkwah ki nongshong shnong. Dei tang kata na ka liang ka shnong. Na ka liang jong ngi tang kum ka NPYF hi long ngi sa thoh ka memorandum ban address lada dei ban pynlehpeit, pynïarai lang, lada dei ban phah sha CM hi, lada dei ban phah sha Deputy CM, copy sha CM hi. Long hadien ka jingïadien ka jong ngi, hadien ka jingïamih ka jong ngi, long to na ka liang jong ngi ka NPYF. Da em kine tai long ngim em ïa kti ka jong kine mo. Long president bnai ngi shong ki kti hi. Te ngin ïa tip mat long ryngkat ka mynsiem. Lada em ki jingeh kine kitai pyntip lang sha ïa u mo. Namar ba long hok ïa ban ïatrei lang kumta ka bit ka biang jong ka imlang ka sahlang. Te ha kaba ïadei bad kata pat te na ka liang jong ngi ka kylli ïa u ba ngin phah ka shithi. Ma kane ka dei kumba la ong mynne jong u, ma ong ba president mynne ba ka dei ka central government, ma kane ka subject ka dei ka state subject. Te long dei wat la kata ruh ngi na ka liang jong ngi ngi dei pat te ban shu shong. Ban ong kumba la dei jong kata ngin hap shu kup ma dei long ngi hap ban wad ki lad ki lynti lyngba kine ki leader ki jong ngi kiba dei ba don link ki shithi. Ba na ka liang jong u Mr. President kum u local MLA jong ngi, u CM, ba kin kham pressure ïa. Ba kin kham pressure lada long kaba lah sa kumno kumno ruh kin wad ka lad ka lynti. Lada ñiew lah na kata ba ong ki ka zero point ruh, at least kin wad ka lad ka lynti bad kumno ban pyllait na kane ka jingeh na kane ka shnong. Namar kumba la ong ki ba ong ki lada ker ong ken kumba ka Lyngkhong la hap. Long ka shnong automatically sha Bangla. Lada ïa kheiñ ma kata ka no man's land ma kane kata ka shnong. Te hynrei long lada long kaba lah pat na ka liang jong u CM, na ka liang jong u CM kin ïa kren, kin ïa pyni nong namar ki ka jingtip kaba la ïa ha news hi na ka liang jong u Deputy CM la ïa kita. Ma ïa kata ka shithi la ïa kita. Te long lada ngi lah sa na ka liang jong ngi ban pressure ïa kata. Te long at least na ka liang jong government kan kham shim khia, kan kham pressure, kan kham pynstet. Namar ba kine ki baroh kin leit ma baroh khoit. Namar ba long ba kong jisynei na ka liang jong ki, ma kine ki nongwei kiba hadien jingkong ïing la poi. Te lada kes nang te nang lei te long ki jingdih nong ba khraw ba. Ki dei ba la em ka rep ka riang la jong ne. Kumne pyrshang na ka liang jong ngi kum ka NPYF. Ba ngin bud dien, ngin ïaid bud dien hi haduh ban urlong. Mo, ngi dei ba ong phi sa pun stek haduh ban urlong ngin bud dien. Ba ngin ngeit skhem ruh ba Blei un kyrkhu ïa, un kyrkhu ïa kane ka shnong. Baroh kawei ki nongshong shnong baroh khoit ba at least long katba lah, na pynïoh ban solve na kane ka problem. Tang ba la ïa phi la hukuen ïa phi. Te na ka liang ma i long hui ba nalor ba la ïa phi ne ba nang tynre pynïaid lem kine kine ki jingeh ma i te ba long la kham kloi kita ba la ïa ong. Kham kloi na ka liang ma i long. Teng teng ji phi ka kam lada suki than ka ruh poi noh ka shaba klet noh. Hynrei long lada em lang kum ma i ba phi long nang khlaiñ ïa ki nongshong shnong. Te dei tang kata ka jingkyntu nga ka jingeh ma phi hangne ba nang pynkhlaiñ phi ne ki nongshong shnong ba ïoh mynsiem ïa ha kane ka jaka ba shong. To nyngkong nyngshah sngewbha ban ai nguh ïa U Blei ba na ka liang jong ngi kum ka NPYF kum Shella Block hapoh ka jingïalam jong i Bah Rapbor Shangpliang kum President, i Bah Shanbor Budon Vice President ryngkat i Working President, ki General Secretary bad ki EC member baroh. Te ha kane ka por ngi don ruh bad i Bah Ramu Khongsdir iba long u rangbah shnong jong ka Lyngkhong. Te kaba nyngkong kaba ngi wan ban ïoh ban mih shane hadien ba ngi la ïohi lyngba ki news bad ruh lyngba ki nongshong shnong ba ngi la ïakynduh na ka por sha ka por ïa ka jingeh ba la ïakynduh na ka liang jong ki shnong nongshong shnong hangne hapoh Lyngkhong ha kaba ïadei bad ka jingker fencing na ka liang jong ka central government. Te phi na ka liang ka jong ngi ynda ngi la ïoh ban ïashong pyrkhat, la ïoh ba na ka liang jong ngi ban ïakynduh ruh ïa i Home Minister ba long i Deputy CM bad kumjuh ruh i local MLA jong ngi. Ngi la ïoh ban discuss shibun bha ha kaba ïadei bad kane ka kam. Te kumta na ka liang jong ngi ngi la ïa rai ban ong ban wan mih hi da lade ban wan peit ïa ka jinglong jingman ha kaba ïadei bad kane ka shnong, khamtam eh ha kaba ïadei bad kane ka fencing. Te ka jingwan jong ngi kaba nyngkong ka mat ka long ba kum ka political wing mo ka jong ka National People's Party ngi wan ryngkat bad ka mynsiem ba sngewkhia bad ruh ngi wan ruh ryngkat bad ka jingai mynsiem ïa ki nongshong shnong hi baroh ba ngim dei ban duh mynsiem namar ba na ka liang ka jong ngi hi kum ka Youth Wing jong ka National People's Party ngi ïaleh katba lah hi ban mih shakhmat ban ai ka jingkyrshan kaba pura ïa ki nongshong shnong hangne. Hooid, kam dei kaba suk ba ong ïa phi namar kane kam dei ka state subject ba ngin ïakren. Hynrei kane ka dei ka subject jong ka central government kaba na ka liang ka jong ngi ngi sngewthuh ka long kaba eh. Hynrei long ngi sngewbha ban ainguh pat ïa U Blei ba na ka liang jong ka government la shong ka meeting bad na ka liang jong i Home Minister i la khot ïa ki meeting ha kaba dei bad ki BSF, ha kaba dei bad na ka liang jong i SDO, ki BDO bad kumjuh na ka liang jong ka shnong ban ïa pyrkhat sani bha bad kaei ba kin leh na ka liang ka jong ki ïa kaba bha na kaba bha tam na bynta ki nongshong shnong hangne hapoh Lyngkhong. Bad ka jingwan ka jong ngi ka long mynta ban ai mynsiem bad ruh ban ong hi ruh ïa kaba ïadei bad kane ka por ba ngi don ha kti ha kjat ka jong phi hi bad ki nongshong shnong jong ka Lyngkhong. Ka long sa kumno kumno ruh ngin ym ïeh da lei lei ruh em. Te na ka liang ka jong ngi kata kaba ngi kwah ban ai ka khubor kaba thikna sha ka nongshong shnong jong ka Lyngkhong ba ngi na ka liang ka jong ngi ngin ym ïeh ïa phi shadien. Hynrei ngin ïa ksat na ka liang jong ngi ruh ngin ha kine ki sngi kiba bud ngin sa leit ban ïakynduh ïa i Home Minister shisien ban buh ïa ka memorandum na ka liang ka jong ka NPYF ba la long sa kumno kumno ngin ïaleh ban pressure, ngin ïaleh ban kyrpad ïa ka government ba kan kham pynstet lada ban tuklar ïa kaba ïadei bad kane ka kam khnang ba ki nongshong shnong jong ka Lyngkhong kin ïoh biang ban mad ïa kata ka jingkmen lane kata ka jingshongsuk shongshngaiñ ha kane ka shnong ka thaw ka jong ki. Ïa kaba mynta ba ong ïa phi hadien ka jingmih ka issue ban ker ka fencing ka long kaei kaei ka jingduh kaba khraw. Ka dei kata hi kaba ngi wan mih bad ruh ban ai mynsiem ïa ki nongshong shnong ba ym dei ban duh mynsiem, ym dei ban long ban diaw mynsiem kynmaw ba ngi don ha kti ha kjat jong phi, ngin long ki diengduh bad ki shanduh ki jong phi, ngin trei shitom bad ruh ngin ïai pressure bad ngin ïai kyrpad ïa ka government ba kan shim khia ïa kane bad ruh ban long katba lah ban kham pynstet. Markat kum ki jingsngewthuh kane ka jingker ka jingsdang ker ïa kane ka fencing la kumba 5 snem 6 snem la ïaid. Te hynrei long kane ka kynti kaba mynta nga ngeit skhem ba na ka liang government kan sngap ïa ka jingud jingnam na ka liang jong ka shnong Lyngkhong bad ruh ka jingkyrpad na ka liang jong ngi kum ka Youth Wing jong ka National People's Party bad ba kin pyrkhat kham bha bad ruh ba kin pyrkhat ïa kano kano ka lad ka lynti kaba bha na kaba bha tam jong ki nongshong shnong hapoh Lyngkhong.